Da kajing tmu ban penbha bat penjana ya kajing syakri ki pat ba ki than nong kendong umentri jong ketanat sin adi ba sostenu sotun ringkat ki project director bat ki block development officer ne ki sanpunru tli ki block ki badon ha kajella ha ka arpu pra tarik nai wing ula pelong ya kajing alang jong ki ha state convention ban ye merjing mot kumno ban penstat ha kajing pentri kam ya ki scheme beper na ka benta kajing bet jing biang jong ki pat ba ha ki than nong kendong Uba sustenance sot tu nuklay thu kajing tmu jungani kajing yalang kalong ban betha ek BDO ban penbha bat penjana kajing syakri na kabenta karoi kapa jung kipat nong kendong. Ulong la betha ek BDO ban pentre kamar dori ke skim penroi beper haki nong kendong. Ulong ru sa pun riu ne ki block office latei ya ki building bethamai bat ki sa menta satang shipau tali ki block office ki berang trei na ki building barim. Shen in sakot tender bantai ye kini kish pautli padang sa. Mana ngidon ka meeting jong ka department ke jongi senadi nakba edon lang ki di director nakta nakileng ki joint director nakta nakileng ki project director sebaro nakta ki video sebaro ki badon pok san penutuli ki blogs tinggal yo banya keren sebut ki jenon kam nak minta no manang la bahaya ka service ke ba ke service ke ba la ban penhun ya ki pai ba tam gede bat ka office jong video ke bade ki ka jing ade bade bat ki pai ba tam cha betul Pilaban ya tu se ki kita ki isu ki ba ki pai ba ki kendo be de. Em mana ke meeting ni em da kalong bit ba ke dikasian ke meningkong ka ba nak liang jong apa minister yo bandung ye ki borok ki block development officers te hakati ke je kran tinggal yo bani share ki ki mat nak ta kuno ban nang penbah susu hak bide bat ka service ke bagi officers ke badan haki blocks ke bapero ke bakin la ban penbit penbiang pada kamtam ban la ban penjana susu nama ba ngidan haki kidan ki scheme sune ki project bapero ke badan mata ki bayar haka kini ki mobile linking te ni kadon ke je keran mena kendiat nama ba kidon ki issue hak bede bagi senong kendong hak ba ka mobile tower kalong ba ado kata nomor bele ba kimdon ki tower te ki nakilang ki VC ki chairman ki secretary nangta nakilang ki bede ki different SSGs paro ki kendo ka jinge de takada meneng yo menekran bagi nakilang ki videos bakin hapan initiate dengan kam kan ba inang laban penbet penbiang anang bari ka service ke ba ki pai ba ki don kam kalong ke ba janai bakin yo hakapor ba piang kalong ka laban instead ya kerpom terikam Kadang kaya karai bakshi menegasi mane ki senjam baga bakshi menegasi nak biasa okay ka kadang kaya karai bakshi menegasi mana kadai ka kamdai karai kadai banang penbet penbiang banang penbah susu agwede bagi yaki implementation of different schemes scheme ki bapero banang penbet penbiang banang penbah susu ba kajing syakri kejong ki officers kajing tray kejong ki officers nak hagi blocks ki bapero kalong ka ba ya bet jadi nanti kenang ba kan pensuk ki pai ba kinyo ya kajing mentoy ka por badai ba kajing syakri kejong ki officers kajing tray kejong ki officers nak hagi blocks ki bapero kalong ka ba ya bet jadi nanti kenang ba kan pensuk ki pai ba kinyo ya kajing mentoy ka por badai hakane ka jingelang ki nabar ko states na kun oh kini ketika ke meeting hakaba nakeleng ka department ki labu wadi director nang ta
habis ki project directors baru nang ta ki videos baru ki ya one mana pat ki don kat tu kan ki ba nak kita pemlakian ki klempoi dan ki nak ki babun hi ki lai poi bat ki lai ban ya keren sani pha nu ba kinang la ban pinbet pinbang ban ai ka service mo pi mana service ka ba biang tam nak ta ki pai ba namar ka jing thu hi jing sarkar kalong ba ya ka administration ka bajanai nak ta ka jing to ki pai ba kan tam sunu kondong baru Sar kadang em le se ya ki office ru hakleng jong ka. Ki habis dia pergi office jong ki video babun ngila yo ki building temai. Teman ta kita don sa kumba shpotli ki ba mata ki la khot ki tanda te ki tanda ki ta ki pat de kin se shong shoi ka tanda committee dan mata ki sa tip se yo ban alot nang ba video ban senang no ki ki shpotli ru ki office rekam jong ki videos ki badan ki blogs ki ba shpotli Cai ki than sar ni shpotli. Shpotli ya ka exact number kan umla ya ka exact number ngatip handa ya ki name of all the blocks te ki ba gi yo mata dengan umla ban kan la ban batai lui pi ka we ko bai te tu sit ba de shpotli nang ta ki kwa ka jing pen chai ba kam yang dengan saw IP ba kita ki no ki blocks baru ba la da ko ki tendar wan mana pat ki don kat tu kan ni ba na kita pemlakian ki klempoi Nagi babun hi kelai poi bat kelai yo ban ya keren sani pha nu ba kinang la ban pinbet pinbang ban ai ka service mo pi mana service ka ba biang tam nak ta ki pai ba namar ka jing thu hi jong sarkar kalong ba ya ka administration ka bajanai nak mata ka jing to ki pai ba kan tam sunu kondong baru Sar kadang em le se ka jing ni. Habis dia pergi office jong ki video babun ngila yo ki building temai. Teman ta kita don sa kumba shpotli ki ba mata ki la khot ki tanda te ki tanda ki ta ki pat de kin se shong shoi ka tanda committee dan mata ki sa tip ba se yo ban alot nang ba video ban senang no ki shpotli ru ki office rekam jong ki videos ki badan ki blogs ki ba shpotli Cai ki than sar ni shpotli. Shpotli ya ka exact number kan umla ya ka exact number ngatip handa ya ki name of all the blocks te ki ba gi yo mata dengan umla ban kan la ban batai lui pi ka we ko bai te tu sit ba de shpotli nang ta ki kwa ka jing pen chai ba kam yang dengan saw IP ba kita ki no ki blocks baru ba la da ko de tendar